Kani kadai ke Patisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan rasyapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ka Executive Committee jong ka Khadc Hills Autonomous District Council henne kasngi ka Tarik Mynta Naiwieng arja katpra kalarai ban pelong ya ka Dorbar ka balai sngi lenter ka banlong nadu ka arpau hadu ka arpau Tarik Mynta Naiwieng arja katpra ya kane lai thu do Chief Executive Member jong ka KHADC uba acha sila hadin ke jelang jong ka Executive Committee hakaji kendo bat kinong patai kubor bat hakane ka Dorbar uba acha sila ulai thu ba on sawan ra ru ya ka Khadc Hills Autonomous District Council AD rules ki batmai namar kumba kalong borosikata la penukam da ka AD rules jong ka Assam Meghalaya hakani ka Dorbar ka balai sngi on sawan ra ru ki bill ki babunjaj jong ki hima kum jong ka hima khairem ka barang ha ban thap thamai nang ta ka resolution ka ba on busut thamai ka kerteng jong ka Khadc Hills Autonomous District Council Shaka United Khadc Hills Autonomous District Council Mynta ngi Shillong ka ni ka isi namar ba session jungi kan selong haka arpau Tarik ingin selong laiski ke session kiba kam yung ni kalong bangin wana ya kani ka AD rules mencuangi ya ka AD rules jong ka Assam Meghalaya ndri Mynta kam ngira tau no la ka jong ka AD rules jong ka Khadc Hills Autonomous District Council teman man la ka district council kin la ka jong ka AD rules Nanta kamu isu kita ni bills jong ki hima kiba don kiba on ka message na po ka DCA ng governor di don kiba kum ka hima khairim barang li barang tap thamai nanta ke don ru ka ni ka wei ka resolution ka ba i perkhat bang i haban tap ba ka ni ka resolution ka long na ka benta ka kerteng jong ka Khadc Hills Autonomous District Council akapor adin bla yo ya ka wan ke jing lai lu jogri India la trikam constitution te la thau ya ka ni ka United Khadc and Jaintia Hills this Autonomous District Council da ka baki pendai lang ya ka Khadc Jaintia District ka Khadc Jaintia District kamut ka British areas apa yang terakhir itu British areas mo te ki pendai lang ya ka Khadc Jaintia District hagata ki ketup lang ya ki arpusan deliki Khadc State te kisa United Khadc Jaintia Autonomous District Council Khadc United Khadc Jaintia Hills Autonomous District Council te nri hadin pat ki pihak no ya ka Jaintia Hills pihak no Jaintia Hills te ki Jaintia Hills Autonomous District Council te ya ka jongi sini ki Khadc Hills Autonomous District Council teng ni kadang kecing bakla te kadang dei ban sa hi United Khadc Hills Autonomous District Council namar kadang dei hi ban long ka tin United namar pi unite ya 25 Khadc state bat ka Khadc British areas kum ka lai lengkot kamar pisu ka nongpo kini leadership barit ki babun kitu ki British areas ki bahap mensyah po ka Khadc Jaintia District la wengtang siteng kemun wengtang ya Jaintia Hills District di mentangi pe ya ruling jong Supreme Court ru kum kani ka 1971 ka case jong ka berhin kurkalang antur ka mention hi ba ka jing ka kani ka tin United kami namar ba unite ya ka arpusan kali Khadc State but kani ka Khadc Hills ki badai ka British areas ti ya haban pen snow ya kani kanang ba ki ba hatin jogi kintip ya kani namar ba ka position jo ki arpusan Khadc State kalong ka ba compare kini ka bangi penang kamanta kini ka ILP ro mot pi yang tu ba ka Supreme Court ka mention ba ya ka Khadc State before the commencement of the constitution known as the Khadc State tika position jo ki kalong ba ka balong compare sibun ti nang ilong qualify gi yo ya tu ka Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 ti kemun kibri jongi kempat dei ban klet kini ti khamtam gi di ban sungthu ba section 7 jong Indian Independence Act kren shai dar ba ki treaty ki agreement bar khoi ki badei jong kini ki Khadc State kimot ki lapse no kimot ki badei bar ka British kimot ka sarkar India ne sarkar Assam ne Meghalaya kam inherit naga British government ya ki Khadc State ki Long Biang
independent even join biangsa India pat a new way through the instrument of accession the padam simdan ketuk instrument of marjar dan mata daw position juki khasi state ka klan ba te ngi kwa ba kilong din juki kinum jalenti kin dup li le sai bale kami ka Garo Hills Autonomous District Council Jainti Hills Autonomous Council hangni pat United Khasi Hills Autonomous District Council te mari kali kata kin salab ba hangni ka long her ka situation di ka clan bill ka bangimut banwanra marba Dorbar kur kalong ka ba long so powerful but ngi kwa hi baki Dorbar kur baro kinda one register but kinda long organize ti kidang down board ki kur ki bakhlem pat organize sildi te ngila khot ka khatlai tarik ngila khot ya ki la kum no arngut na kawi ka kur ka bala long organize margi khot lot ki dan san hajar kur te dan patla menta ti kitu ki bala long organize ba kemut kinda wan tang arngut sikur khnang ba namangila don kan ka draft nam takane ka khasi klan bill ti hang tu ki yo ban ajumut nang ikwa namar ban ra kan ka arbitrary session ti invite di ki kur bikin wan kanang ba kin yo ban ajumut lang session nak banta ka trail strength nan kam shu bang indale sa government government kan ai you governor ban somani house kami happy kamu ngidi ban democratic principle ke dia belong applicable kan sebut komentangi dan aku hendai la kila yo khatsan kamur kila ban topol ke isi jongi tendre ban topol ke tapat hapsain arpo jadi pimyo arpo we hapsain khatsan kan riu kan yo piap dalai government tila de pi de perlok te kamun long dum de kamun ka kelan te ka tungi ka ban penduk no ngi kwa baka autonomy jong ke disposal kan yeng i wong ngi ka autonomous body kabidi ber ke bill ngi mentangila submit ya kan ka ki bill jogi nomor beli ka sik schedule ka kren shai kedari kata sik schedule ka kren shai kedari kata ba na paragraph 3 gani ka sub paragraph 3 hi ko all laws made under this paragraph shall be submitted forthwith to the governor. Kemudian bill di submit to the governor. Ngi issue I copy cheka DCA. And until assented to by him shall have no effect. Kemudian bill jungi kili by the governor. The government ni kam dan war halor bill. Ditang dah kira long kala kelaka ak government ke salah benang ba ketengku ni ketengku ang tai ke di tai. Dia kabedi ke bill hi kalong purely ke di ka power jong governor. Di ni kwa hi bakan minti nya katakan itenan nomor ba ni don ka autonomy halo kan ni ka tau IP kan kum ke department jong government